Pilias ngo ngan rekom ta dia orang ta malah langsung am tatu syur dan nang tu am kuat tatu syur am ku dan meaning syur ai de bandra sadan biang ka jing jet hamai ka jing im janga te ngan beteng lut barok kawane barok nang ni ada dan jing jet hamai em jing im janga dengan beteng lut barok kan na back nadin jonga ngan beteng lut barok ka tatu im ka jong de menta dengan datang ini story barit syuah ka jing im janga de menta pangahaban pendep syuah na kan ne barok na pendep syuah na ne barok pin sampai jang ta kum ka jing im ka bangal lepsyam bat ka jing nek ka jing im ka jing kular ka jonga em ngani bat ya ka nganam pan khlem kum ba upar that utit ka jing im ka jonga lada don biang ki ba pan khlem na ka jing im ka jonga ngala khlem biang ka jing im ka jonga kane ka mot ban paulus taki kita tu barok ka wai ka met ka jonga hoi ipai la dom mi ka nema tambangam soi nganap sngap mentaro ngandro lut nang ne nganam sngap na marka story ka jing im ka jong pitip ngandro nang ne ka sentur ka jong nang ni suama nang ni ngandro ka sentur jong oklo nang ne ngandro ngan ai ka thap miang jong oklo nang ne hade hang ne hadu hang ne ngan ai ka thap mi la dangam la la mi tenat kum ta dengan nam ai re ngan ai no tang ne siting tang ne tenang ne ngan ai ka thap miang ka jong nam re ka thap miang long ka ba upiar kum ne ro ngan ai be ka thap miang ba long kum ne dengan ai nang ne kum ne tinang ne pat nakin ne pat kisner ki jong dengan ai do shiri blossom usentiu shiri blossom ngan ai nang ne ngan ai sentiu shiri blossom bar ka wai nang ne laplan mat fin sapet but I think it's very dangerous my tattoo now ngatip hi bakane ka tattoo ka jonga ka ba ngatip hi bakane ka tattoo ka jonga ngatip bakane tattoo ai da usip tersut dau yo kolor bastem ngan ai da shiri blossom bai namar nga orang yo ban ai color blue ni color pink stem takar mane namar bangali te ka shining hamo tang bang I think it's good I like it ada karab biang gajing im jonga ngan rolut nadin bro nadin ni baro nadin ngan rolut din mentang asudrat nang gajing im ka jonga nadang ne dong ne men ngajing sya man tatu hre di pari dom teh tambah okay pi ikadu yang mentang am life sure pi ikadu kumbang ala kula rakmat ipa ngam napan klem ya kejing im jong ngampan klem ya kejing pi ikadu yang atang mentang kasni la danga jrong syu la danga color kum la danga dan tatu kum yo isu de tamangan kula rakmat ipa kumbang ala dep kula ri imene je nganam la syu ban la life ngau hawas ngau i ke Instagram ro ngan delete no ke Instagram ngan delete no namar ba hooi ki password nganang tamangan delete ke Instagram namar ba ngan delete no ke Instagram namar kat pangadang dan ke Instagram lang yo i rat hide dia ngan delete no ke Instagram dia pinta i kajing di rungam di syu ane de kalas ka jonga tang ni si paket mah tang ni si paket kalas ka jing im ka jonga nadu ko mangala kula nai pa kadang aknyu kamet la sai kat no kan norok an pen kadang kula bang ichi sai pa ngan i sendon no si sendon ngan i be nadu mentah finom yo isu ya kabab tewas ngoi ya kata ka jing kran jonga onde bang asukran tang hapiru tang ba finom yo isu ya kabab Instagram namar ngakam dan samla hapo Instagram I don't have boyfriend in Instagram ngadon da hapa WhatsApp ngadon samla hapa WhatsApp hapa kontak te ngadon hang ta te lang samla jonga filate bato kasni ulak kren hapa absan tarik te nakata ru
usamla jonga dan lupa kontak jonga dan lupa WhatsApp ke jonga dengan syuesem kum tu sakwe lupa sa sini dom lele ri kata dia kumba ka jubab ngala de ai pa nganam pen kelem ya ka jing im ka jong i kan mau bala ong la da pi pen kelem ya ku pa kumbala de di kisnran ke jong u kumbala de ong uji suak mat jong uta ujoko ukun ujong me ngam dei de kanem padar tambah ya kita niam tengah nang bait ma dei de niam ayu tambah ong penya kenya ya kun ujong me da kilang berat ai bau ot ya kun jong me penyap ya kun jong me kenya da snam jong ulang berat pakas nam jong ulang berat pentah ka ying ke jong me kinong shun kinong wan kumbala ong kata kantin kenya ya kun ujong me ba uta ubah kop hakmat ke jong me kenya uta kun jong me ong kala imbyang uta pada jeng i ya lau kun la jong ukenya sisa kamar bre bat ngaru kaburam kumbala le katangan le mat khang pong ka jeng im ke jong a ngadan kam ipa ngadom kam than ni ka kiat ngadom kam than ni secret hoi ngadom kam bang khyu ka met bang amla ban im klem secret nang ya Henry ban pendep suaya kata jeng im la jong ngan pendep bet bangan i no tang na benta jong ipa ngan kela ka pamut na benta ipa ngan kela sisa ka pamut na benta ipa namar ngasau thu ngadon kam ipa ngadon kam si bapalan amdan wat usamlar umbala ban yarap kumbe yarap ipa hoi u yarap Henry ukpa ngasau ka jing ka jing sem ka jing jar ka pap ka sang ukit ukpa ukit ka kmi tingan ong kum no ka jing im ka jonga ngadang la ya kiyat ne ngamla ban kier thu ngamla ban kier Henry ai bangan khnu bangan yap suk ai bangan yap suk la ngam yok yat la sai ai ngan yap suk la ngam yok yat la sai ai ngan yap suk Henry kum ka buram bangan de plak ma di pa ngan pendep ngam kwa syu ngan lit ya kendu samlar ngan lit simple hi tang bakal live ngam le syu bat kakiat nganom di syu ngalit bat ut dengan super syang hi tang bandi da kabier ngam terakhir ngandi nama ramla araban i ngandi nganom di ra ledang adi hang tur kamut ngala ayu ngala longkum ngala persya ipa sama bang ala de ong ipa kat pa padang di nganam syat nganam klan ra ngamut ngan pendem kumbah kemat kepala jong ngan pendem ngai mentang akular bang ngai ngadan kam mentang ngalahe ngalasan ngadan kam hangas ngo bangasa sabar ngadan kam yarap lai haja sawajasan haja pa sen pisa set ukapau ai no hadang apa ni ki pelak amdan ba ai ho ki ai ki ong pat yo tulok yong ngada koli ki pelok ngadan kam pisa kata tampa hadang ampat don kapisa ki pan no ngamla ban ai te ngada pan no pala jong ngasong su bangadang yo no kepala jong ngada sno thu bangadon ngamdon kam ban siu arsya ya kajing im jong i dia nadu la sai ngamantangan thia no te wat ngoi ta kajing kran jong ade ka baba klaru wat ngoi dengan thia no namar ba kapor ka jong haprit la sai ka badde jong dengan itu hok ka badde jong kala de Thursday hoi kala de Thursday ka badde jong dengan dia tu efing aklam alai dapat ka badde jong kalawan nanta dengan kelas sisa ka bamut ngam thok dengan kelas sisa ka bamut hakmat ipa namar ba ijau ka umat amenta ka jong bab liu ku pa wala pan he pan san yang ngadang le persya yo ngan kelana ka bamut hakmat jong i tang mangan pendem be hakmat jong i ngan kelana bye bye ngan thia no pikwa kren saka ya ka bab
Tiang ki komen te pun sin ngam ju kwa ban pule nama danga pule ki komen kamut ka jing sneu ha kamet ka jonga kadang kiding kadang kiksu tingam kwa ban pule ban ong katin ublay map likinong shun wat map likinong baha tie kamut katakan tin kada napi wat ngawi mga yalap belay kamat jong ti wat ngawi map likinong shun bat likinong baha wat nam map dei ban map ikiberiu ki babha nri ublay wala dep ong map ikinong sunod map ikinong kisipo hukum kila ong banda pule kisipo hukum akmat jong fi ngam dan bible tang mga tip ban kisipo hukum ayu akmat jong fi kidan banam tu yo lok jong ke beriuro kadai ka pop banam wanam yang sakilam la janu paramar janu banam yang sakilam la wanam klim jong ki wairu ngala tip kita but everything is I have ka bible ka wai ka baong ka wai ka kantin ha bible ka baong ngam aklam pula bible ada ki snem da ki pau ma ai bauta obriu ubariam hakajingduk kyong no ai bauta obriu ubariam hakajingduk baki briu kinshun ya o ha kum no ka ong krin jong blay ngato ka pur ha ra ka led ka ong kum ni ma suk ki baduk banya ki bahes pa akma jong we suk kita kinong shun ki bashun ya phi henry ubaduk ula ban im ni ka jing im ai ba kita ki briu ki tip lay da ka spa ka pho kma jong phi henry ki bom don spa don pho ki la ban ying bat hakmat ki jong u ti itai kintin nga ngadong kumta tang bangam dos no thu bahar tang bangalong ngam jule jing manera mo ngam jule jing manera tang balong ngas no tu ba ma imei sit pule bible nga sit ngap tu bai sit pule imei sit pule imei jo ngai sit pule bible be chua ban thia tang banganam pen snap bole tang bang ngap tu pat ngap ngai use phone bai mai pule bible te ngai use phone be tanang ngai tek breu bai tang ba kane ka skor ngapen yeng ba mo is ngapa ipule bible teng ta ngatip ya ong ngai fi kindir ngatip hi katin bible ngatip ngam jus ngap re ime yang ai set bombe set tit bi jangan bom jule jing maner ngam jule jing maner ngale pen baptis ne jing maner ngam jule henry fite pre nga pule bible ime la pule bible ba la pule bible ba nga use phone akabat jong nga lebe namar ngate ngabut ipa mo ngabut ipa nga yu pi ngabut ipa nga rang i jugolak pa mo bani ka kmi henry nga ilang pa henry ngi se jos ngo wai pule bible thum itnum mo maro me wai itnum mo ime jong ngata khina ba thiar bible mut thiar bible of ada appointment step bale shu blanket bet kumnen nga thiar ba di me ti mo ba di pa asmo ye te ngat boy ka man step la kalut kane ka skor nga tabet tang bakane nga penyeng bet nga acting hama nga kusam la jong ong pi acting hama te nga skor nga penyeng bet ka dawa sa ti belai ro mo ti ba o ye fika jing wai la jong ro nga ti bi ma ka ime ja jing wai ba ha shua ban thia jing wai niam dong tu jing wai ngam jus ngam ri re nga le bat phone bet nga ha phone bet nga em jus ngam be ma ti sai ruai pha to jing rai shen kan wai no naka protect ngai sai ja so hai to jing rai ma shen kan wai no nang ni na protect da jing ya rab jong we try ngai sai ngap tu amo ngai sai ngap tu ngam tu phim tu ngam you snap belai ngam you itu belai henry ipule bible ngakalut ke skor ngakalut ha mau bai ngong se ong imi ra sukiu peter wayu ngong re ong kom ta imi pa it ai tap bi jangan tap itu dang rit ma amar ngam di somblen ngam ka skor ngapen yeng be no kembala ong yafi te ka ong yafi em te ngadale te kum no nang hiban roi mo ngala ngapen ngaken lejing mudre nga use pon be te ngale chi mesan may deng ngale chi may deng jong ai dei presbyterian mo ngam dei presbyterian pa may deng jong ai dei presbyterian te ngale chi jing roi
jing roi dia mitem hajing la jong tem hajing jong ngapit TV bit kanar ngapit TV tengah use phone bit kanar nambar ngata nga use phone adu dang khandais nem adu kharas nem use phone bit ha phone bit umpat nang pas nganang use Facebook tu pora umpat nang pa dirang samlamo amne bang ak hok mah tu podang long khna umpat nang tinggal hing mideng jungai sa jungai hadu like kenta sau kentang sẽ likai kum tu mideng jungai sa tem teh tu nghiêm lá klem da teng kai ya jing i ngam ngap hiro ngam song hafon be te intip cheno ngam ngap hiro tambah hitip kas ko ding apa ngate ba long no ma tang si so tang khnet jing wai lo ngalabat len det be ngi so tang si asen tem em ngalabat len det be tinggal yo so kum tang apet tibi be ning mi ding te long le ran te ban kan ni ero marang khna te la supet tibi be la susong be kum ne te long hati bi ro pelajing mud hi ta phone ro pelajing mud hi tang ba ka jing wai pat ba wan ta ba ngam tip belai re ngam yu ngam tip belai re tang ba ka ni em ba wan hang ne kala dat set lupa ka jing im ka jong tinggal kan ma ba sa lek ngari yo so te jing wai ni jing yo mi ding jong mo te yo item te jing wai ba shen kan wai api bang aku nu ada jing wai ba ngam kan ma wa yo so tang si asin bala jing mi ding kata ro te jing wai ba jing wai yo ba ngim la klem da teng miding juga isngot na hay kata nama day presbyterian te isngot na te ngim la klem da teng kai ya jing it utrai ya jing im van ten day oblay jong na bing yang in late no kane kaspa perte kane kaspa ker hai ngi don kin long jong phi baro mi được jong ai sai temai en nai ko mei on nai ko pa baro kilang thala ngala shamya utra jisu ulay shisha tinggal yosu tate ni na jing kidon hadu sao telikin niam khase rongidon press rongidon kathalik rongidon balang ublai rongidon sao telikin niam ngidon what should I say my dad is from my papa de niam khase tamba ide dekha tamba ibut pacai me tembai long ning hus tang ba la pon dan festival la ilit chajari dan jil sang he isai le ting ba im ju la yu ara hing mani pa tang ba isai le ting te na ying jongi katolik ra imeidu jonga de katolik te ki family jonga baro ki de pun ki naki presbyterian dang non tang aru laingut but kadem jongi don tang iwai ar ti but taniam Katolik ting ni na ying na sem te babon ha baniam khasi babon hangi ni dei judge ni dei ka jajong susu thame te fitif em susu tham dei unia mayu de khasi bana mi de posora te tinggal cing medu ra ikon medu cek pentam ta jing roi se pentam jing roi Katolik te bang ni Katolik bang ka jing roi Katolik no kajing rai Katolik sa tem kun me du nga sa ngap tu ha ngabat phone be tip be nga sa le khod di ban ye le wa fitip am ban le chawa ban le jingi de ni nga sa le khod je i tingal le chikau ring te sa tem jing rai Katolik te sa tem to jing rai de bang namar ngi tingi ya teli em ju ublai tingi ong be don kat se ba phikwa ban le ngi haying jongi kia tali em pikwa ban long khasi ro nginam pan bore pikwa ban long kaniam ayu ru uju ublai nginam pan bore tengi la de pialang sikini sikun ti umdon balang haying jongi la umdon balang re min se umdon blai re ba min na umdon blai mut uju ublai nginam mane be dan kinam wathalik dan kinam press dan kinam gi no problem uju ublai tinggal saja yo sengote bangale chiying jong mi du jong te kon mi du jong te sa pentem
Bali meaning juga saya pentem gitu jeng roi do tu bang. Tiêu lily trong cặp bên thor close the bar for night ba pha bril tam na ki si phâu hajar ha jing linh ngõ ba krao hàng tê ô tròn ô trai ngà xem ya ô bất cả khét chẳng ô Ti ngay saja sengaja kita jing rai hing mai do tengah se aying mai deng. Ti ta jing rai per Katolik bang asal lej em. Tengah hing mai do isa ta bikun yang mai do.